Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kala ai khubele ya ki para nong song snong kari ha ka jing rakhi ya ka Eid ul Fitr. Habai dai bat ki babuan ki kampen kinria ki balaya na ka benta ka jing sngan jong pinong India kelang ka perthai menteri ka trat kambari u Dr. S. Jaishankar ula penkan mau piang ba ka jing kular u menteri rang baru kari u Narendra Modi ka kaneru sabat ki kaput jong ka India. U District Election Officer East Khasi Hill District Hinen Kasni ula pendong jaka Systematic Voters Education and Electoral Participation Program ha National Institute of Technology NIT Meghalaya. Kekin huan khidmat Isaniyat Hinen Kasni kala pensapriang jaka kubur jong ka jingsuk bat jing teban jong ka Eid da ka basam jing bam sakinong ya lenti ha kithan polis bazar. Kanong yo pedang yaki arteli kitak ma Olimpik ke PV Sindhu kala pendemno yaka go Jenway na Malaysia ke badon ha ka kerdan lai pulai banjam sak kala bakan riu jong ka badminton Asia Championship ha Ningbo China.